aingu batkat badang lumi ke jing aingu inyo sngoru ya ke jirwai ke bah kerpang nai Mr. Michael Sani Nongrum hadin baldep kiting syakri jing ilma ke jing ai bat ke jirwai ke bah kerpang khadiwe ye irang ba walang telang lingdo bin duai ban penkentang ya ke jing ai ke jongi syakam ke jong blei. Keting zo jiruai kedi amin siam kotor.
ini pai sublei jing duai kupa biit kumne pat hangini kapon no pai sngi ni wan ban ai ngu e yami can you try namar ka jing it kabak kan sai kabam la the kar hai ha ka jing im ka jong i hoจะ try ที่กันนี่ka jing it ka jong me ka bap long yang i kumne kumang i long me pla yang i kan kupa biit bangin wan ban kiu sha ka yeng ka bak khot ka bak kan tang ka jong me ban yos ngô ya ka kubo no shak riu jong me kin ko pa ya rap yang yi ha bang yos ngô ya ka kubo no shak riu jong me kan da long shak ta ki jing bam ki bak kinjam sim ki bang ila ban pen thamai pat yal ri nang ne bat chakmat try be it ni da wan ban bu ti au shak ri jong me yau bam me hi ken ko pa la wan yalam ha gani ka jaka ker khu ma me u try hoi ka jing pen kre ka dei ka jong briu hen rei ka jing pen janai ka dei ka jong me kin go pa ma ai ru yang yi ya ka ni ka sngi bangin ro ke ya ka ta ka environmental sunday kin go pa ni da ai ngu ya me kin go pa na man ma ker khu yang yi da ki deng ki set ki deng ki badai ya ki so bat ki jing bam ki jing di ki jong yi kumjo ya ka wa bat ki do kha ki bang yi ngi la ban yo yarap yang iru bangin ngau tho bagine ki de ki jingai ki ba krau ki jong me bangila ban ri ban sumar ya ki try be it lingba ki jing kerku ki jong me ki ba me kerku ha ki bangila yo ban yo ya ki jing seng khna manan step ngila yo ru ya ki jing seng bible class bat kumne ru ha ka ni ka jan mit men kerku ru kan ko pa ya ki jing rwai ki barwai ki special number bat ya ki jing pulena tien ke jong me ya ki bangila iyo ban pendap ha kani ko por kerku ma meru yang yi gen yo pa ho lingba ki jing kerku ki jong me ni wan ru ban ra ya ki ni ki jing ai ki ber ret ki jong yi ken ko pa be ba hang nu ha ba ka balang gan bo ni tips kem ba me man kerku ba kan long na ka benda ban pen kraw ya ka buram ke jong me kerku ya kini program ki berangsa bat ya kani kapol ke berangsa ru nabaya kini ngabu ngapan haga kerdeng ke batyang ka badan bor ke jong try bat unong penim jong yu Jesus Christ menta bat halagar taru amen. Ublen kurhui bati bor ngor ube lamingi populi na tinga jo blei ba kajing duai ya mekhal sari norum bai da fi banbet lembat kinong tem nam ta tu kajing duai ka ba sutnat ka ba khot jingi bagin jiet ya kal ti bu blei ukwa bagin jiet ka bagin ang im ha ni ka perthei ni dokumen sibun e bagin na pedeng jongi i reverend i dopri haka jikan mau junga kan ni kalong sin ka baar ka bai pastor ia dan rengkat ka balang na mai lawan haka wein na ki jeseng jong ka youth week jong ka balang hai ni snem ki ba lalej i reverend i dopri i dan balang haka balang persen lengka ka bahab ha ka shillong sangi presbytery ka bahab ha ki bisnar pedeng jongi I pastori ai jing syakri haka Thomas Jones School of Mission. Badi long ru u principal jong ka teka school mission. Dika Shalem ka ba ai jihikai ki khun jong ka balang ki bo beli khot banyalap ika gospel sya ka perthei. Dika school ka ba hikai belong missionary kidan ki khun jong ka balang jong iro ki balapas na ka ni ka school. Kolong ka jingsikri ka ba koridor ka ba pastori ay barangay sa mo blay un korhu ya ka ni ka jingsikri ka ba koridor ka jong i kani kolong sing utray ka ba kerpang ka environment sunday ila khot i pastor ben ay ka jingkran ka be day ba ni ka sngi ka ba kerpang Kublai sibun philap diang ya ka jingkhat sobha jongi ka balang benar kat bangi hani ka no phai sngi barang is khem blai utan khubor banlong ka jingkar khu yangi lang boro lingba laujong usyakri ti hashwa ba i pastor in shim ya ka por ka jongi
and khot ya ka praise and worship team bakan yalam ya ki jirwai pen hemen siem man kre igi donut ya ki jimut ki jimrat ki jongiru bagin pediang ya ktien ke jong blai hadien jong ka praise and worship i pastor sa sim bentar jong i tu ni yang lang ani kapor syam ngen yo ya ka jingi selok na ketin jong bleng bai pastor tu ni pen kre ka dono jingi la bangin nyerwai lang ngen nyero bangin long lait luon ani kapor la wan thap ki kiti la wan ra ru kiti ka jing roi ka pasau spa prabu sau ka bong ngan don pan sngat nem khot ka paning kong hakari itenan bau sen sharut nan lepoy onda je telawa na jing ai tela bat nong pen em ngan ngan don pas nyane jing em dang sa ngan shakri ya utrai kimen si na jing jo ban ten pa bat kabu rom na u hakasi ka bakra na kiktin jang nota on ten pa ngan don pas ngan em ngan don pas ngan em ngan don pas ngan em balapin dadak lur ba pernai onda jing let lawai haying shong ngan po
siat ba pernah ajik men bam laong Ajik men bam laong ondaya ungan shen ban ai tiki paila ba todo Jing suka takari kanang panang janai mat kapan siat puro ba pernah ngandon pan siat neem ngandon pan siat neem balapen dataklur ba pernah onda jing let lawai hayin shon dengan boy don neem kapan ba pernah ngandon pan siat neem ngandon pan siat neem ngandon pan siat neem balapen dataklur ba pernah onda jelet lawai hayi shong dengan boy don neem kapan siat ba pernah im chim tas koi ke jing rai bong jisu long ulok bakor ba ber ke jing rai ka ba ars pa san pun rio jisu long ulok bakor do sha uji sungai pai ngala suk ban yo namba ro sha u play ha jing duan si sian chim tan ji su long ulong ji su long ulok pa ko do sha uji sungai pai ngala suk ban yo lamparo sha u play ha jing duan jing suk kanongi judono kanongi shusaku slai namar pangen teban walam Lord shu play ha jing duan ni ju shem buon ki jen jen ja ki jing ten ju pat ku slai wen tang a shem la ban yo la sha u play ha jing duan engin shem ulok ban shanya yas ngolem yang iklem wa Jisu trayu itu yana ba syaungan le dua ngalat bat bat kya kaje
Jisu long bakodo Ngan berlut haji dua Leki lok jong meki gelang Ya tuhu blei dadua Santi klan kon kesha Ya ni barok dawa Sinjem tale kilok Kilok jong meki kelang Ya tuhu blei dadua Barok dan dawa Mantap romplay, amen. Tugin pendam mau play Hakjing doai, ini doai Ni aingu ia meko kenrat namar kaniga por kaba kodor Hakaba me penyo yang ngi kum ki kun ki bala siuspa ki jome Bantei ya kaniga duan jong kajing syakri ka jong ia me Ban ngi aingu kamtam ya kajing bahas bun ka jong me kenya belai Ya kaba me turai mela ai ya kaniga maryang ka me maryang apedeng jongi Bangilong kumni kum bangilong menta Dei namar kani kajing ai sungoba ka jome Kum ka balang hi barok ka we kanya blay ngi kenmau yak bakum kani kesi Kum ka environment sande Namar kata try ngi duai babini snei ban kerku yangi Melo alam yelo jong syakri berret ban penyeng na kani ka jaka ka bakentang Umlong ei ruem kany ku kenrat Namar kata pensum pensle ya udah kabor ka jong mensem bakoj ucong be Bagi ki barok ki ba uun pla Kinlong da shisha kat kum kamon ka bakoj ka jong me Shimti ni kapor ka badang sa jong ka jing syakri ka jong iya me Namar ka kerteng ka jong uci sungi doai Amen Ki para banget ki bait ha ka beningkong ka jingu ka burom ka long show blay ubala ai hangi ya ka bakum ka ni kasi sa shisin pat bangila ya ka ban syakri ya u kum ni kum ki khon ki jong u Reverend Chairman iba penyat ya ka ni ka jing yaseng ha ka bakum ka ni ka por Ibalong rui pastor jong kabalang hang ni kublai shibun na kabenta ki kentin pediang sengubha ki jong pi yanga bat iki parlok ki belawan rengkat lembar nga kalong da shisha ka jong ai mensim ka bakrau bandon hapedeng jong pi ha ka bakum kani kanok pai singi ka pamenta I pastor leng skoru wat laim don rengkat lem bat ngi Menen ke janmit ila message nga ila wish but hot inomla bandon rengkat Henry keju kejing ai mensim kejong I kalalong da shisha kejing kersan bor yang ha ka bakum kani kano paisngi ke pamenta Ngidon ru apa deng jongi kinong syarai ki bait ki jongi ki balong ki temen besan kejing don jong pi kalong kajing sngan yang ilang baro nang ta kirangba jong kebalang kat ki bala banyadon rengkat lem ki balong kinong yakit lengkor lem ya kam ka jong ublay hapo la ka jong kebalang kilong kemi kilong kepa
ki khon samla bala donru ki hep ki beret ngashim ya kini kalat ban ai kuplay environment Sunday yapi hake kerteng ke bathiang bat ke badon bortam ke jong try ban nom benem be ye chungi Jesus Christ ngamla ru kelam penpau ke jing sngo burom ya ka balang leng bai pastor iba la pentip syanga badi la khot syanga nak benta banyak sam benta ga ketin ke jong ublei lengba jong kani kapor ke benta te kumbai la ong kani kam dei shu ke sien ke benengkong yanga bangan don apo jong ka balang ke jong pi lengba jong di snam ki kendiat snam ki bala lek ngala yo ru banyak sim benta but ke we nagi program jong ke youth week ba ke youth Sunday nganget begini ki baro ki long ke jing penyat ke bestat ke jong ublei ke bai pastor idang introduce yang ngasko baro ki bangamut banong ngamdon kamsho naga benta jong pi nganget pilayo sngo naga ke bai laong but hagbakum kene kapor habang ala perkat ki babon ki jing perkat kam tam hagbai dei ben kesngi kilawan hanga kai kebangan keren ka kubur naga ketin ke jong ublei ngila rakhe kum ka balang lengba gini snam ke balalai nyo baro ya kani ke environment Sunday ber kumbala ong adu ka pasdang kade ka wei nagi program ke bala bu kerpang daga balang apo rikasi jantia bangin ken mau kerpang ya kani kamei mariang kendiat ngakwa ban pai kamtam ya kajing rakhi jong ka perthai lani kata ka World Environment Day kumba pitep ki parbanget ki bait ki parlok ki bait bayangani ka World Environment Day laju rakhi malaga snam haka santrik ka jong jun haka perthai hi barok ka we but kendiat abangi pai shake history ngin yu i badai na do ka snam khat khandai spa nyau phulai lakan mau ban rakhi ya kene ka World Environment Day bagata kalong ban pen kan mau hau khon ban riu syapang ka jingkordor jong kene ka mei mariang bad ya ka ka ba ngi kum ukhon ban riu ngi dei ban le khnang ban penne pensa pat ya ka kumba ka dei ban long kitu ki jing ruai na do ka pasdang ki bangila ruai nadu ki khon samala ki bala ruai kapen kan mau yangi ha ka bedei ba kani ka singi ba kani ka jing perkhat syapang kani ka World Environment Day la ong bakala yo jaka ha ka conference jong ka United Nations ka bala long hapo Stockholm ha Sweden ha ubnai jun jong ka snam khat kandai spa nyau puar badai nadu kata kapor bala jurakhi ya kani ka World Environment Day ka balang ru habakalai i ya kani ka jingdon kam ka bakrau kala bo ya ka bakum kani ka sngi haka tayo ka benengkong jong ubnai jun man la ka snam man kan mau kerpang ya kani ka mei mariang namar bangi kumukhon benrio ngidon kata ka jingya dei ka bajan batka dei maka ka bapenim dei maka ka bapsa ka bapja yangi berkal ka bangiring mensim manla ka klemat ka dei kani ka mariang ka baai hangi barabangi pech ka team jong kani ka jing rakhi ka World Environment Day menta ka snam arjar phunriu ka ong kumni inspired by nature for climate for our future kata kadai ke team ka bangangej bon na pedeng jong pi lai rakhi lengba jong kani ka tayo ka bala letnyo ya ka World Environment Day pi ku mangalaong manla ka snam ya ka World Environment Day laju rakhi de ban menta ka snam la hos da ya kani ka jing rakhi hapo Baku Azerbaijan harengkat berkejinya trailang
bat ketika United Nations Environment Program bat ka campaign message kalong now for climate menta nak benta ka climate ka jing tumu kalong ban penlong yo khon ban riu ban kami benia kita ki dak ki shin baka maryang ka peni na kapor sya kapor bat ban le ru na ka benta ban pen bahapat ya ka ngajukan mau ya ka wei ke jing ya thu ka balai thu ha ka wei ke seminar wei uri ustad maryang ula keli ha ka seminar manu bala thau ya ka ni ka yeng mane baki pajba ki badon na ka seminar hadin baki la perkat kila jubab don ki baong ki mystery don ki baong ki engineer don ki baong ki architect don ki baong ki dekhot jong ka balang bat kumta ter hadin kata ula kelibiang manupat bala thau ya kani ka perthai bagi jubab jong ki pajba hadin bagi la sngap sipor ki ong ublay ladang ngim buram bagi nyokor ya kani ka ying mani ka balong ka ying ka kentang ka jong ublay bangin nam penjabo ya ka bangin penkhot ya ka katni ko mangi katno khamtam ya kani ka maryang ka ublay ula penlong ki para banget ki ba kani ka may maryang ka ublay ula thau kadai ka ba phala do kata-kata namar day haka bangi im bat ngilong bat ngiman ngila jupuson nem bakani ka may maryang bat kani ka saudong saukun ka badon saudong jongi kalong kata ka ba kodor hado kata-kata kalong kata ka ba itnat hado kata-kata bat bon na padeng jongi khamtam ki ba syong ini ki jakasor habang iyo ya kapor ka ba laj lut habang iyo syuti ngiju kwa ban lej ki jaka ki ba kham kenja ki jaka ki badang bon ki ding ki sit ki jaka ki bang iyo ban kejit ya katakal air ka badang khoj bakata ka de ke bangi ngiju sngo tenat ban pej ya ka jing jerngam khamtam ka porlior ya ki ding ki sit ya ki lom ki wa ya ki madan plang ki ba jerngam ki sentiu ki skut ki sem ki do bagi merat ki mereng bagi wei ki wei bateng teng habanga ngaju yat lenti kamtam habanga trei syati sora habanga yat lenti lembat ka surok teng teng ngaju yengkai marweiru ban pet ye ke jing itenat jong ka maryang bat katnu kalong ka burom yaublei Dei namar kata kadau nong roi sam wong yo iya ka buram ka jong blai halor jong ki jing penlong baro Henry ki para banget ba it harengkat ba kata kalat ka bau blai ula ai hangi kum kun benriu bangingin syong yin sa bangingin train yin kata akane ka mai maryang kan mawi ka we ba ka donru kata ka jingkit kle namar dei mangiu kun benriu ubadi ban sumar bat ban penek pensa yaka kumbau blei ula ai pi la khot yangi bagi long ki kristan bat ban long kristan ka ba mut hi bangi dei kita ki nong bot ki jong Jesus Christ bara bangi long kita ki nong bot ki jong Jesus Christ ki para bangi ki ba e ngi de ban nge ka bible badi ki e ke baro ki bala tho aka ban ngi de ban sngo thuru bakani ka jing penek pensa jongi ka maryang kadai ka weipat ka benta hakata ka mission ka jong blai pi bon na pedeng jongi yo ba ka jing sngotu jongi kadang rit adu kata-kata yo bangi ong bangi long kristan kalong tang bangi ngin suya lap yo Jesus Christ ba un map ye ka pop jongi yo khun ben riu lanengi la aban ong bau blei ula bu yangi hakani kesla pertai tang ban pen imlem yaki para brio ngengit bagata karukom perkat kampat dapura kalong kapadai tang ba kampat biang pura katkum kajing tumu
ke jong ublay. U Christopher right away na kiriu start mission uang kumne. Uang ka balang ha ka mission jong ka kadai ban sakhi kat kum ka Bible. Akane ka kendo kalong ka jong utrai. Bat bangi dai ban sumar ya ka kum kata ka dak jong ka jing it bat ka jing pen ko ngo ya ublay u balong unong thao bat unong penlong jong ka. Shu uniu riu start uong. Lara kata ka hukum ka bakrau ka long men it ya ublay. Kata ka mudru. Bangi dai ban nyokor, bangi dai ban nyau buram. Ya ki ei baro ki ba ublay ula thao bat ula penlong. Nang tau ni right uong baka ka ba penmentoy ya ki jing thao ka penmentoy ru yang i ukun ben riu. Day namar kata kadau ki parabanget ki bait ladang ngi sumar yani ka maryang kam day tangka dak ka bangi ngi it yoblay henry ngi pendapru ya kata ka hukum ka baong men it yo paramarjan jong me kumbay lade ka bentana ka ketin ka jong blay ya ka blay ulabu ka donut ka jonga lingba jong kani no paisi ka benta ka long katkum na ka kitab Genesis kalenong ka benengkong bat kalenong ka baar kalenong ka benengkong bat kalenong ka baar inong pulis dang bat duai manila puli katto kat ni gibenta ki ba kongsan bat ngan don kamshu ban puli menta henry nga kentu ye pi ki parabanget ki ba it pala pi poi ki ying ki sem ki jong pi pila ban kmi biang ya ka ni gibenta kalenong ka benengkong bat ka baar jong ka kitab Genesis. Pia bangi puli ani ka kitab ka benengkong ka Bible ngin syam ya kata ka jing thau ya ka jing penlong ka jong ublay ya kat benang badi ka kendo. But ong ka Bible ula penlong ya ki baro ki badon ha benang bat kumjuru akan ka kendo. Adien kata ula thau ru ya ubriu bat ka briu ka benengkong. Handai ka jingkeli ka mi hakabakum kani kapor kalong kai ka manga ban mapi ngi dei ban le haka jing ye dei bat kani ka mai maryang ka bau blai ulabu bat penlong pi ka ban nengkong ka bangi dei ban kan mau kalong bau blai ulong nong thao ya ka beneng bat ya ka kendo nakani ka lenong ka ban nengkong jong ka kitab Genesis ngin syam bade blai ulong nong thao yani ka perthai Badla ongru bakadai ke jaka ke babatam ya ukun benriu baun syong unsa bad baun im. Bad abang ia keren bad ki weipat ki para beriu syapang kene ke mei maryang ngidei ban kam banjur banong ka pameningkong ublei ulat hau ya ke beneng bad ke kendo. Ngis ngutu bagi jing tau bagi jing penlong baro kim dei ki blei. Pi don ki beriu kiba penlong lanai ba kiba nget hakini ki jing thau ba ki jing penlong kum ki blai ki lom ki ding ki siet ki plang ki mausiang ba ki wei kini kim dei ki blai henry ki dei ki bau blai ula thau borul penlong nak benta jongi bar kini baro ki pen i kata ka burom ka jong blai bar kum ki kristan pat ngim jumane yaki kumbadon ki weipat ki bale kumta lok bait ke jingkeli kalong ka ka bangi kum ki briu ngide ban le banna kani ka kitab Genesis kalnong ka benengkong record arpun riu hadu arpu pra ngin syem mang to bau blei ula thau yo briu hakata ka dur ka jong uhi ong ka Bible haka dur ka jong blei ken ula thau yo u shenrang bat kentei abang ya keren sepang kani ke dur ke jong ublay kam semut ya kani ke physical face lani ya kani ke meddo ke jongi namar ublay ulong mensim ngiju asngo modon ki bri ki boong ukon jong pi te ui seriem dor babat pi lani ka kon jong pi ke seriem dor babat pi Henry kani ke kam tho ha ka Bible ya kata ke jinglong ke nature ke jong ublay ka Bible ka ong bau blai ulong ka jing it
Dei namar kata kadau ngi ki briu ngi don ya kata ka jingla bangin don ya kata ka jing e. Lada ublei jongi ulong ba snolem ngiru ngila ban don ya kata ka jing snolem ya ki weipat. Lada ublei ula ban pensyong nong rim kai ka ba kai ka ba sneu kata kamuan bangiru ki briu ngi don ya ka ba kum kata. Barang ngi persyang ban snotu ya kani ka dur ka jong ublei lengba jong ka Bible ngin shem pura hau Jesus Christ. Haka shiti shagi Kolosai kala nang ka benengkong dekot katsan koong ubalong haka dur ublei ubamla yoi. Hot daya ka dur ka jong Jisu. Bangila ban shem ya kata ka dur blei ka papura. Apostol Paul haka shiti shagi nongrom pra ar kundai haba Ukren ya kata ka buram kaban sa penpau ong namar ya kiba ula itu lupa ula tmu lupa ru ban long kiba shidur ken bat ka dur ka jong ukun u jong u kat no kalong ka pala be bayanga ya pi la tau yangi haka dur ka jong u blei bat kat bangirang ngirang sa asla jek bertei kadai yang ha baja pi namar kata ki parbanget ki be bangin yai pen pau ye kata ka dur ka jong oblei haki ei ke baro ki bangi ngile dei namar kata ka dau bangi dei ban sumar ye ki jing tau bat ki jing penlang puli chani kitab Genesis kantam ye lenong menengkong manaar in syap mang tu ya ka jing kit kle kabadon hangi bangi dei ban pau ya kata kadur ka jong blei haki ei ke baro kam tamru haka jing ya dei bat ki jing tau bat ki jing penlong jong u haka dekot ka ba pun riu blei ong tung in ya tau ya briu haka dur ka jong i nang tau blei ong shu bat kin sen syar halor ki dok ka dur yau barhalor ki simbeneng, barhalor ki kenja merat, barhalor ka pertai baro, barhalor ki bekenja bapar baro, halor ka kendau. Bar agak dekot ke ba arbu perangin syemu blei ula kerku yau kun benriu, badai lengba kata ka jingkerku, bangi don ya kata ka lan, bar ka jingkit kli, bangin ka, bangin roy, ban bendap ya ka kendau, bat ban sensyaru. Halor kiai paro. Haka jing puli teologi ke jongi ngilai puli bahaya kan ka kentin sensyar lane dominion. Baka kentin hang ni ka kentin sensyar kam syemut bangin kontrol. Kam syemut bangin le kat bangimon. Kat bangim temu. Ngim simlayo ya ka license bangin kwan mentoy kat bangi kwa. Henry hang ni ka thau bangi dei ban long kum kita ki sordar ki babaha kum kita ki sordar ki bangin sahaban ai jing kenya ka weipat ka sngi halor ki baro ki bangi ngile la kalong akan ka jing em jongi shimet haka imlang ka salang ne wat aka jing dei bat ka ni ka mei maryang badaka lenong ka baar kitab Genesis dekot katsan ngin syemu blei ula syem yo briu ula penbiang yo briu ula bu ya ngamon ong ka per eden om tang baun trei handre baun sumaru ya ka piu blei ula penbiang na dong syadong ya ki baro ki bau briu don kam tang bau ong tiker ya kan ni ka bangala ai hame jadi ban sumar ya ka baga ketin ka jong blei kitab Genesis ka itu bahadian bau blei ula dapan tawan penlong ula ong kalalong kabapae. Ublei ula declare kalong kabapae. Marangit ki parabangit beit ba ublei un jindala sosi un jindala jauh ki umat. Habau yo I katno bangi kumukun benriu ngila leben. Ngila le torti ya kini ki jingtau ki bakodor ki jongu. Bangi im kini ki sngi ki por kibangi ngem saliaban penjot ngem saliaban penjulor ya kijing tau kiba kordor kijong ublei kata kajing kwa raha kajongi ngiti ngi klonglot ya ki baro kiba ublei ula ai hagi kini ki lom kila selen
ngi thang do smon yagi klau gi petap ngi la penjot da shisha yakni kamei maryang ngi bread yagi plastik kat bangi sengomon kinyot kinyer ngi bread kat sabangi lap teng gini ki surok ki jongi kila kelalong kum ki dustbin ngi bread na jing kangiet jong kali sya surok ngaju sungu pangnut ba bangayat kamtam ki lenti seora namara ke seora kalong ke jaga ko bun ba gitaris teng ki bread ki plastik bilar lagi kali ki jongi ki plastik chips ki jongi berkumta ter kalong kai kapapen pangnut habangi i baki beriu ki le kumta teng ladon ke signboard ru ki beriu kidang bread kenang abala ladon ke signboard kabala maham ba omdei ban bread jabo ki ki bangi di iru kim sungur syu bandi namar bala pentut ki jabo haki bat ki wa ki jongi la pentut ki jabo ki jaban naki ying ki sem ki jongi syakini ki bat ki wa bat ki la kelalong penban kabi na kebenta jongi ukun penriu pia ke caka bangin long kum kita ki sordar ki ban sumar ki ban pej henrei ngilalong penban kinong penjulor ki parabanget ki bai nyimla ban ong haduk kat nongut ru ki briu ki layap nak kita ki jingpang ki ba per ki ba ki yo leng ba ka radiation kamtam ngi i leng ba ki nuclear test man la ka snam henrei ni ka perthai ka penlut bon ka pisa ka tengka banshna yakini ki tiar thama ki ba shirkai da ka jing perkhat ba kan long kata ka jing shngan yaki balong ba ka radiation ka ba mi na kini ki tes ka long ka ba jur bat kumba % ki briu ki layap para banget ba i pat bon senru amia keren sapang kani ka mei maryang ka jongi haka kerteng jong ka development kan mau ka kata direct ya uduk usuk urangli ujuki namar kini ki briu ki haban petwer no naka jaka ka baki ju shong ki ju sa baram ya keren syapang ka development ka day ka way ni ki daw tenrai imat basami kini ki slum ki babon hapo ka ni ri India ka ba ki jongi habang apuli syapang ka way ka briu ka long kemi ka bala penon kamru ka kentin riuslur ngamla kram da pusan halade kani ke priyo ke basyong basa agitan ke bodon nyo tu marpo kendo u uranium haka baka sorkar pedeng kalayai kemi lenti kumno banyo ti no yo long bakani ke long kemi kalayang persya ia kani ke jingtemu banti nadu ke por jong ke atomic energy department barhaba ke kam kala sedang banyat syakmat laong mani long kemi kala jauh ki umat haba kayu i baki lauba ki lausan haba kayu i baki merat ki mereng ki sim ki do ki sentiu ki skut ki syak rongno kapat ka do nu haba kayu i baki tagi merat ki bajudon hangta ki sim ki do ki yap klem kanu kadau kadon ru ka jingyap jong ki brio ka jingka ki kon ki baduna ki don ki pangring bar ka pelaban syam bagita meno kim jujua haswa man klong yoniumar kumta kani kelong kemi kala yang persya kala sedang de ke jing ki patba bar kala thoru si ki bor ki bahalor bar pitip ka tho kumnu habang yo ban puli ni ka jong Daniel Stone lengdo kong la kaya nga hakani ka jaka bat ngin im hakani ka ri jonga ngakloi ban yap hakani ka ju ka jaka wat kini no ya ka ri bait jonga balong bahadin bala mi no kani ka department kalawan sa ka yusil berkani ka yusil kala terwado saupusan kelur ya kani ka long keme ban yo ban ti yo tau marpo kendo bara kini ki kentin jong nu nong tho jone ka kot wong kalong ka e ka ba e than
haka jing perkat ki babon. Bahkan ni kalong kami kalajit ya ka ying trap ban ya ka ying pakidulan. Kalajit ya ka jing imduk ban ya ka spa. Kalajit ru ya ka spa ka bahok ban im kilong din. Kilok ki bait bagi para mengai bait ka ketin ka jong ublay ya kitab Jeremia ka ong. Bau ni ublay ya we udai unong tau ya baro. Unong roai sam ka arbu sao dekat we ar uang baga kendo kalong ka jong utrai. Bagi kitab unong itu lupa Isaya arbu sao sausan ka keren syapang kata ka jing pencengit ya ka kendo namar ki ba syong haka kila rengkang no ya ki hukum. Kila penkenyo ya ka jutang ka bau blay ulayate bat ki. Tu ki para penget ki bae. Lada unong sumar ya ka kenhun lang berat jong u. Lada unong ap ya ka nong ba usumar ya ka nong ba da ka ba apira na ki nong shon. Ka deru yanga ba dia pi. Ka ka bau blay kwa kalong bangin penek pensa. Bangin sumar ya kan kami Maryam. Ngaju aingu yo blay. Nakapora siya kapora ngapai sini ka ri ka bait ka jogi. Ngidang yo te ban kejit. Ngidang yo man ring man sim ya kal air. Ka badang kot. Henry nga i bakat ba kisngi kidang yan. Imat kala day sisya kumaong kiri ustad. Ka jingkiw ka jingklot ru. Ngiladang mat. Ngidei ban sim namar katay ka sinjam ban sumar yaki jing tau ba ki jing penlong ki jong ublay. Ngiim man ka spa snem ka ba ka jing penjot ya ka may Maryang kalalong ka way na ki issue ki ba krautam man ka protay barok ka way. Ban nado ka spa snem ka ba arpo kani ka jing penjulori ka Maryang kala sedang ban pau ba. Kala nang pau ru ki jing kta. Kamtam da ka jing nang roisted ka jing don jong ki karkhana ki ba he. Kajing nang roy ru akaliang ka teknologi, bat kajing nang bun palat jong briu ni ka percay. Kala don ru kita ki jingkela, ki badon nak ni ka rukom sutu jong ki briu hakabe day bat ka kai ka pateng ka yo ka kot. Bat kani kala nang pensniu dur susu. Ya kani ka mei Maryang. Namar ka thong ka jong ki kalong kumno tang man siyo klong ya ki e paro ki bakodor. Kalong nga basusi, abangi pai siya ginigisngi, namar bangi tingile bom salya yung nong tao, but what ikinigijing tao kijong ubaro. But day namar kani kajing bom don kajong kajing ya day but kani ka Maryang kabangingim pikir ya kani ka saudong ka sokun. Angit pangi samat ya kinigijing kumangimat agisnam kibalalet. Pigi scientist ki keren siapang kata kajing shit kajing nang kiu ha kajing kloit ini ka pertai. Ki keren siapang kata kajing wan jong ki jing pang ki skin cancer bat kiwei namar ka radiation. Nang ta ki keren ru siapang kata kajing rang rekyang ba kajing terkong jong ka kendo namar kajing pom ya kini ki ding. Kadon ru kajing jabo jong kal air bat ki Bat namar kata ngi saki ya ki jing ki baharukom ngi siyo sngo ya ki flood ki jumai ki cyclone. Pada kata tang ya ki we kabiang andri to tip bakawan ru baka kata ru haduk ni katan north east kajongi. Pi day namar kata kadaw apostol Paul wong ka city sikin nongrum pra arpu wong namar ngitip baka jing penlong barok kawai kaya utlang, bat kaya sukhun lang haduk mentah. Upol uyo i bagi ni jing tau ki jing penlong kila kelalong merau. Dei namar kata uong bagi don kam, ki don kam ya ka jing penlaj leut. Habang apuli siapang ki gospel ngene i yang tubuh Jisu keren siapang kahima ki beneng. Pi bun sen u Jisu ring dori ki parsi ki jong naki ki badon naki ka mei Maryang berka saudong saukun. Ukren siapang kata ka parsi jong sembai terso, ukren siapang kata ka parsi jong tiat, ukren siapang ka parsi siapang ka briso berkumta ter ban peni bakani ka hima ka jong blai kam dei tangka ka ban sawan.
Henry kala sedang nadu nang ne nasla percay. Kawai ka bang jus ngotenat man puli kalong kat kumu Yohanes kalanong bakandai iwe hadu kat ar. Kabaya tu angi siapang ka jing penpet ka jong Jisu yau brio ubala kamat la. Ong ka ktin ka jong blay bau Jisu la bia aga kendo ula tau ya isbo kendo ula ta ya ita isbo kendo haki kmat jong uta ubrio ubamat la. Bad awala pa ban peta ya kmat jong u hakata ka pungsum hasilom ong ka ktin ka jong blay uta ubrio ula yo pat ya ka jing imat. Lok ba it kan ayu bau Jisu unshu hukum Henry yu Jisu hang ne ula pa man chna lane man tau i tai spo kendo kani ka peni bakani ka kendo kadon ya kabor ban penkia ngaju sungo tenat ru hangi ki kasi ong ya ka mariang ko mangalong na do mene da ka mei mariang ka kentin mei ka kentin ka pathiang ado kata-kata ka kentin mei ka kentin ka peni yangi bag dei maka ka bapsa ka bapja yangi nadu pangirang red hadu panginasan ngi penon kamru daga kentin mei ramo lane ka mei rilung ka mei risan para panget ke beit habangi phairu syaki puriskam jongo kasi ngin syam banado menanglong gani ka pertai uni ukasi ujongi ula don lupa ka jingnya dei ka bajan ba pat kani ka mei marian banna ka banta jong phi kibala yo ban puli nadu gi school ngiken mau ba nganget ya ka krem lamet ka krem latang ngin syam ukun ban riu ba kisim kido hakabakum kata kapor kidangnya keren kidangnya sngoto kidon gi khadatang syapang ubnai syapang gedeko syapang usri syapang uknai lom bat kumta terter barkani ka pen i ya kata ka relationship ka jingya dai ka jongi gi kasi kalau ka bajan barkani nga mariang wat is nong ki tau ki kur ki jat ki jongiru bon ki kentien ki mi na ka mariang ki para banget ki beit kata ka jingya dai ka bangajan ka bangidon pat kani ka mariang kalong kai ru ko bapla mau kasih jongi ulanang ban penek pensa ya ka mariang nadu ki por ki baman barem hadu gini gisngi ngisyam mi ki lau kentang hadu gini gisngi ban ngiju ya ro ya ki long shwa man shwa jongi ya kata ka jing start ka baki kidan arngut ki missionary kila late missionary sepori Afrika Papitip apa kila poi nengkong kata kecaka kata senong kila syam kata senong kalau nggak balik kod aduk kata-kata Henry onda apa kila sedang menyalap ya ke gospel bagi beliau kila sedang menpedang ya Yesus Kristus kila sedang menkela ke pemut suki-suki la syam bakata ke senong kila sedang bandap deki jabo ki missionary kila lengok kay kabaja balay kalay long kumta onda ba kilay syong ban perkat kisyam ya kaway kajing shisha bagata kalong kajing ko jing suba jong kasnong gataw hakita kipor kalong baki briu jong kata kasnong ginget bakini ki jabo ki jusyong ngamon manong kini ki ksot ki jusyong ki jabo jaban badai na marata kadaw kini ki briu ki penko ki nyot kinyer kan reon dalalong Kristan kim don show ya kabakum kata kajing syapting kajing bom nget bar kajing bom syapting show jongki ki bork soj kalong kabadai Henry ka kabadang bakla kalong bakim pat shimla snutu ba ublay ulong nong tau ba unong penlong yakini ke baro kibadan hari kapertai pada pagi puli ya kitab Genesis iwe ingin syam ublay ula pulut por adu enrius bantau ya ke baro hari kapertai
but ulah declare it is good. Kalong ka bapa. Kalong ka bapa but day namar kata bangim day ban kam try ya ka. Hoj ni day ya ka ban long ki sardar ki ban penba ya ka. Henry ngim day ban kam try ya ka. Para bangit be ka jingkeli kalong ka wangi day ban le la kalong shimet nekum kapalang. Hoy nakapur sa kapur habang ipenlong yaki program environment di ngiju thong yaki ding kisit kalong kabadon kam ngiju le kata ban ngiju pun khoj ru nakasnem shakasnem hanre ngidi ban sluthu shai ru baka wei ni jing penjot yani ka maryang kadi kata ka rukom ka jongi katkum kani ka juk ka pamenta lani kata ka modern lifestyle hakabangi pendon kam mapot yaki paro ngi kwan mentoy yaki paro batay namar kata kadaw ka environment sunday ka khot yang nga pi bangi day ban penduna ban consume less ban tengkai yaki paro ki bangi ngi pendon kam pi ki don ki bangim jupoy perkat ki bangila ban no senyang shibun syaka jing penduna ya ka jing penjot ya ka ni maryang pila ban pentrai kam ya ka shimet nekum ka ying ka jongpi da ka ba pi off ki light haba pi pimpendan kam kang i kitab jong ka haba pimdan kam wat penleno yaki bagi senam ki baladap ngia keren siapa nga save water save life tengkai yaki paper ni ki kot sada ngila ru ban recycle lani ban reuse biang yaki plastik ki bilor plastik lani ngi donate kita ki bedon kam lani ki ban penong kam biang yaki ka weipat karukom hoj nelor kani ngim dei ru ban bled klumar yaki nyut kinyer berki cabo ki capan haki caka ki pomdei pi huat ta kapor bangidang kam kena de se bikini ki bala kamrang ba kin ya menjur batnya tanga kapor ka bangidang kena mangiru kiti kitanya perselo gidon ki ki wa ki ba ngi ju sum ju sat ngi ju le kai henry mentakim longsho bangi ngin le kumta upolu baya ki jingthau on pen laj luit tang lada ngi long ki jingthau ki batamai tang lada mangi long ki jingthau ki batamai ngie ap kermen ya kani henry kadon kam yang baje pi bangin kela ka bamut lada kade yang gi bangin penek pensa ya kini ki jingthau ki jong play berkat kum naga shiti kolosai iwe khatsan hadu arpo ka ong bau blay tang bau thau ya kini ki baro leng bau Jesus Christ henry leng bau Jesus Christ on penya sukru ya ki ba kani ka khendo badaki beneng berkat kum naga jing puli ba jing wat benya bala lam khmat dagi scientist naga United Kingdom but Netherlands ki ong ba hakasnem arajar lai pusan ngila ban poi syau to upod bangin la syo ban le we will cross a point of no return pada adin katakan don ke jingkiu jong ke jingkloit sakare ke pertai ngin ha ban mat iki jing ki babon nen ke pertai ka jing nang kiu kata ka jing penmi iki greenhouse gases ka jing pompa thar iki ding karwan ra ya ke jing kala hakane ka mei maryang kandon ke jing slay maki rut duriau kandon ke jing kloit berki eryong erlang tari lada kan nikal air pi kan ka sop yari ka pertai lani kata ka atmosphere ka kloit ki jakarta kin syakta barkan penlongi ki ba bakin barkan ni kan kata yaki briu yaki kenjaba imbaro yaki jingtong jingtep namar kan ka duriau kan keo lok ba it ngiron kaman de kerki kenang bangin laban penduna ya kejing penjot ya ni ka pertai haswa ban poi kata kaput lani auto put bangin la syo ban le ngan penkut ya ni kejing keren ni ka no paisi dagi kentin ki bangan sot na kejing ruai yang malah to agis nam arajar khat lai khat sao ka ba ongkum ne kum ki sordar
Bapa ai ngin long. Kani ka beneng berkat perthai ke batamai. Ngin penjalong. Dashisha larangim shimkhia ya kani menta. Jingjot ba ishir kai kan lap lawe hajingma. Kan mau ya kani kawe. Babaro kilong ki bakordor hakmat jang oblei. Pi ka may ramo menta ka ot. Mano man pelaj loh ya ka. Hatom day mo mapi bat manga. Kenon ra ya ka jingkala. Oblei un kurku, oblei un yarap ya pi kum gidakhat jang ka balang. Banginang yo shushu ya ka jingsham mensim ka batamai. Ha ka jing ya day bagi jing thao bagi jing penlong ka jang oblei. Oblei un kurku. Nak menta ka purom ka jang o. Amen ngini doai. Nyai ngu ya meko kenrat namar kani kapur ka ba memela keren na pedeng jongi. Pandai ri ka jing shisha ka jing em jongan engkong. Mereka jing em jongi iwe pe iwe. Mengila ya ka ban sumar ban pene ban san. Ya kani ka mai mariang. Ya ka saudong saukon jongka. Don rengkat lemban ngi hoi bari ka balang hi baro ka we. Shimti ka por barangsa. Namar ka tek nyung jisui doai. Amen. Ngengu yublei nam tak kubor kaba Rios Ngau, kubor Environment Sunday, we pastor ila pengen mau, ya jing sya kita nak tinggal jauh blei, kecing khot jengi, man penek berbensa ban sumar, ini kemarin kaba koridor, kaba long kejengker khu jengi, bakat long kejengker khuru nak bentah, kipateng kibandang wan, blei kerkhui pastor, dopri belai kubor peneng jongi. Belum kurhu di sekri ke Bokodor, kum principal hakate Kaslam Cihikai, ke Thomas Jones School of Mission, dan saya kerhai missionary ke benlit seperti banyak ke gospel, belum kurhu ya ke yeng kesem ke jauhi kurem ikon, bapa yeng kesem ke jauhi berokawe. Ngin penawai no yang ini kecil mani kecil ublay de bangir wai kecil wai kaba lais pa aprahufra, kecil wai kaba lais pa aprahufra. Berhadian jong kani kecil ruai, khot itu pesan rangba jong kebalang jadi pesan PS kiri, BN sepelat yang ini dagi jing kerhu penwai. Ngas ngos kem Jisu long jonga, aka burom blay ngayo mat lupa, jing penem layo ba jing sius pa, tas nam Bokodor belasat jangan kecil ruai kebelai spa prafra. Gas goes hem Jisu long jongga akaburom beling ayo manfa jing pen im layo ma jing sius pa yas namba
padang ngala ai tilut ngas ngau suk chai bat lu nong pen ngam ngam puslai mentang ayai hap shareng ngapen ngashem da jing ha angka jing i mentang apen benar mentang arwai tiaro nong penem kan padang mentang apen benar mentang arwai nong penem kan padang Kerhu yang ia belai, habang ini no nak na yang berkoi kepakantang jami, rangkat pun aku bor ngayos ngau ni kapor, ayen rak ski yang kisam kicangi, ni pun kami ki, cing im paman kesungi nang ni sekhmat, toda airu pacingi ba, kajong belai pa cingi nadu bam jukut, cing ai kedap biang kajong try jisu, unang penim no suspa cingi. Lambang jenis selak batiang, ben saya bor ke alam jom mesti makoi. Ini berlai wena syasa lemak ni, syasa kebalang jom hang ni, riungai keleng setlak percaya. Naru mentah pada kartaru. Amen.